Sa shisien pat ha kane ka por kaba mynta ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka jingïaseng Miracle Weekend. Remember one thing. Kynmaw kane kawei. If you come to God, you cannot come with your old lives. Phim lah ban wan ha U Blei lyngba kata ka jingim kaba rem ka jong phi. You cannot come with all your sins and say, "Yes, Lord, I want to serve you and I want to praise you." Phim lah ban wan ha U Blei da ki pop ki jong phi ba phin ong, "A Blei, nga kwah ban shakri ïa me." 20, 21, 22 tarik jong une u bnai, ka jingïaseng Miracle Weekend hangtei ha Soso Tham Auditorium. Ngi khot sngewbha ïa phi ba phin wan sha kane ka jingïaseng. Da phi dei na East, na West, na North, na South jong kane ka jylla ka jong ngi, phi lah ban wan ïa ban ïa shakri lang ïa U Trai. Ka don shisha ka presence ka jong U Blei, nga sngewthuh ba U Blei u don ban leh ïa kiei kiei kiba thymmai ïa ka jingim ka jong phi, un pynthymmai ïa ka jingmut ka jong phi. U Trai un pynkhiah ïa ka doh ka jong phi, un pynkhiah ïa ka jingmut ka jong phi. Bad ka don ka kambah ka jong U Trai. Ngi la ai kyrteng, U Blei u buh ïa ngi ban ai ka kyrteng ka Miracle Weekend. Bad nga ngeit kan don ka miracle ka jong U Trai ha kane ka jingïaseng. Wan da ka dohnud kaba thrang, wan da kaba sliang, wan da kaba khmih lynti. Phin ym pap beit tad, phin ïoh beit ïa ki kambah na U Trai. Te ha ka 20 tarik u bnai March 2026, ka jingïaseng kan long tang shisien, bad kata kan long ha ka por 5:30 janmiet. Ha ka sngi Saitjaiñ, 21 tarik March 2026, ka jingïaseng kan sdang ha ka por 10 baje mynstep, ka Kids Praise. Mynsngi kan don ruh ka jingïaseng ha ka por 1 baje shiteng, bad kumjuh ruh ka por janmiet 5:30. Bad ha ka sngi U Trai, 22 tarik March 2026, ngin don lai tylli ki jingïaseng, bad kata ka long ha ka por 10 baje mynstep, 1 baje shiteng mynsngi, bad kumjuh ruh 6 baje janmiet. Nga ngeit ngin sa ïakynduh ïa phi ha kane ka 20, 21, 22 jong une u March, ha une u snem 2026, hangtei hapoh Soso Tham Auditorium. Khot lang ïa kiwei, pyntip lang ïa kiwei, ïawer lang ïa kiwei ba kin ïa wan lang sha kane ka jingïaseng. U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun. Amen. Nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei sa shisien ha kane ka por kaba mynta kaba nga ïoh ban ïakren biang bad phi lyngba kane ka ktien kaba im, kaba khuid, kaba don bor ka jong U Blei. Bad haba nga kren ïa ka ktien ka jong U Blei, nga kren ïa ka ktien jong U Blei uba im, ka ktien kaba don bor, ka ktien kaba lah ban pynkylla ïa ka jingim ka jong phi. Ba nga pdiang sngewbha ïa phi uwei pa uwei baroh sha kane ka channel jong ka Potternet ha kane ka step kaba mynta. Ngam tip phi peit ïa por step ne por janmiet, hynrei nga ai khublei kumjuh ïa phi da ka jingïeit ka jong U Trai. Nga ïeit ïa phi sha da ka jingïeit ka jong U Jisu. Lymda kumta ngan ym kren ïa ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi ban pynsngew sha phi. Namar ka kren ïa ka ktien ka jong U Blei ba phin ïoh mynsiem, phin ïoh jingstad, phin ïoh bor, phin ïoh shai ka jingjop ha ka jingim ka jong phi. Ba nga sngew kane ka por don hapdeng jong phi, phi don hapdeng jong ka thma. Ba nga kwah ban kren ïa kane ka khubor ha kane ka sngi na kane kawei ka bynta na ka ktien ka jong U Blei, kaba dei ka jingkren hapdeng jong ka thma. Ba kata ka long na ka kitab kaba nyngkong Samuel, ka lynnong kaba 17, kane ka dkhot kaba 45. Ka ong kumne. U David te u la ong ha uta u Philistia, me me wan ha nga da ka waitlam bad da u sum bad da ka stieh. Nga te nga wan sha me ha ka kyrteng U Trai ki paid, U Blei ki paid ïapom ki Israel keiñ, ïa uba me me la kren beiñ. U David u don ha ka madan thma ha kata ka por. Bad u kren ïano? U kren ïa une u Goliath uba khraw. U kren ïa une u Goliath uba ima. Bad u kren da kaei? Da ka jingshlur. Nga ïohi hangne ba u Goliath haba u wan ban ïaleh ïa u David te u khlem wan kti suda. U khlem kheiñ sting haba u wan sha kata ka thma. Bad nga ïohi hangne ba u Goliath u da khreh bha ïalade. U da wanrah ïa ka waitlam, u don ïa ka stieh, u don ïa uta u sum. Ban ïaleh ïano? Ïa u David uba rit. Kaba mut hi hangne ba u Soitan, mo, u Goliath u long ha ka dur ka jong u Soitan. U Soitan haba u ïaleh ïano ïano ne um ju kheiñ sting. Nga ïohi hangne ba u Goliath u khlem kheiñ sting. Wat la da u ïohi ma kane ïa une u opponent ka jong u, ïa une u nongshun jong u, u dei uba rit hynrei u khlem kheiñ sting. Shu ba lada nga dei ma nga phi em, ngi heh kata kata, i don uwei u khynnah rit, da i un rah da u sum, da i un rah da ka wait, da ka kti suda ruh. Ka biang hi em, shim beit lympat beit leh ïa u. Mo, shim ksih beit ïa u la leit tang shiphang mo. Kane ïa u. Hynrei nga sngewtynnat ka ïoh jingshai na ka ktien ka jong U Blei ba pleng haba u bymman wan ban ïaleh em, u wan beit da kaba u la khreh. U wan beit da kaba la khreh, um kheiñ sting haba u wan ban ïaleh thma. U Goliath u khlem kheiñ sting haba u wan ban ïaleh thma, wat la da u ïohi ma kane u David u dei uba rit. Ba kata ka dei ka jingshisha kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, ba phim dei ban kheiñ sting ïa u bymman. Un ym wan ban ïaleh ïa phi kti kjat suda. U wan da kaba pynkhreh. Te lada u Goliath u wan ban ïaleh ïa u David da kaba la pynkhreh, katno tam ma ngi kiba long kum u David ngin wan da kaba la pynkhreh. Hooid, ngi i hangne ba u Goliath u wanrah ïa uta u sum, uta ka wait, uta ka stieh. U David ruh u la mut ban leh kumta hi, u la ïoh ïa kata ka jingkieng mo, ka jingkieng atiar ka jong u Syiem Saul, ïa kata ka wait ka stieh. U la mut ban ïaleh da kita ki juh hi ki atiar ïa u Goliath, hynrei kam biang ïa u David, um ju mlien ïa kita. Ïa kata ka jingphong atiar um ju mlien, ka heh than hi ruh. Lehse kata ka wait ruh um ju mlien, ïa uta u sum ruh um ju mlien, ïa kata ka stieh ruh um ju mlien. Um nang ban ïaleh da kita. Ba ka ktien ka jong U Blei ka kren shisha ïa kata, haba nga pule ïa kane ka por. Haba ngi don ha ka jingïaleh thma, ka atiar ka jong ngi em kam dei da kata ka wait, lane kam dei da uta u sum, lane da kata ka stieh. Ka Baibl ka ong ne ka shithi kaba ar sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 10, ka dkhot kaba 4, ka ong, namar ki atiar ka jingïaleh thma jong ngi kim long kiba kynja doh. Hynrei kiba don bor da U Blei ïa kaban pynkyllon ïa ki kut ba skhem. Kiba don bor da U Blei. Te dei tang ngi i hangne ba u David um don ïa kata ka atiar ïa kaba la pynkhreh da ki briew. Um don atiar te nga ong ïa phi, um don wait, um don stieh, um don sum. U khlem ïaleh ïa u Soitan da kita ki juh ki atiar. Lane u khlem wan ban ïaleh ïa u Goliath da kita ki juh ki atiar. Hynrei ka atiar ka jong u ka dei da ka jong U Blei. Bad kaei kata ka jong U Blei kumba ngi pule mynta mo? Ba ki atiar ka jingïaleh thma ka jong ngi kam dei kaba kynja doh. Hynrei kiba don bor da U Blei. Kaei kita kiba don bor da U Blei? Nga tip ïa kane kawei, haba ngi don ïa U Blei ngi don ïa ka bor. U David u don ïa U Blei. U don ïa U Blei uba long personal. Ta ka daw u tip ba U Blei u don hapoh jong u. Bad kata hi ka la biang ïa u ban ïakhrwit, ban ïakhun ïa une u Goliath uba khraw. Te dei ta haba u ïohi ïa une u Goliath uba khraw. Hooid, ma u ruh u khlem kheiñ sting. Hynrei u la don lypa kita ka atiar da U Blei, kaba long ka bor ka jong u kheiñ. Te dei ta u ïathuh lypa ïa kaei kaba U Blei un sa leh ïa u Goliath. Ba nga kwah ban ong ïa phi kane ka por, phi i sha une ka jingeh kaba khraw kum ïa u Goliath. Phi i kita ki sum, ini kiba lah ban dung ïa phi, kata ka waitlam kaba lah ban mait ïa phi. Ini kita ka stieh kaba phi da leh kano kano teng teng i ba kam poi shisha, ma uta u Soitan u ïada beit lade. Nga kwah ban ong ïa phi, wat nym sheptieng. Ïathuh lypa, kumba ïathuh lypa u David, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne. Ba u David u la ïathuh lypa, u ong ha uta u Philistia, me wan ha nga da ka waitlam, da u sum, da ka stieh. Hynrei nga wan sha me ha ka kyrteng U Trai ki paid. Kynmaw, ka jingïaleh ka jong ngi ka long kaba don bor da U Blei. Ta ka daw ha ka kyrteng U Jisu ngi wan ban ïaleh ïa kiei kiei baroh, namar u Soitan u tip bha ïa ka kyrteng U Jisu. U tip bha ïa kane ka kyrteng, ba u sheptieng ruh tang ïa kane ka kyrteng hi. Namar ha ka kyrteng U Jisu la pyndem noh baroh kita ki khohsiew bad ki thylliej, baroh ki phla, bym don trai, ym don uwei pat u trai, u dei tang U Jisu. Ba dei tang kwah ban ong ïa phi, phi don tang kawei ka atiar ha ka jingim ka jong phi, ba uta u dei U Jisu. Ym dei tang kaba phi shu tip shaphang jong u, hynrei phi hap ban ithuh shisha ïa u ba une U Jisu u hap ban don hapoh ka dohnud jong phi, u hap ban long U Blei u jong phi, u hap ban long U Trai ka jingim ka jong phi. Ba lada uta u don hapoh jong phi, phi don ïa ka atiar kaba khraw palat. Bad haba phi ong Jisu, ka treikam kata ka kyrteng ruh. Ym dei tang phi shu ong Jisu kan shu treikam noh. Lada phim don ïa U Jisu ha ka dohnud jong phi, lada phi ong ma kane Jisu, kan ym treikam kata ka kyrteng. Hynrei lada phi don shisha ïa U Jisu ha ka mynsiem ka jong phi, ha ka dohnud ka jong phi, ba uta uba hapoh jong phi shisha u dei U Blei, ba u dei U Jisu, kata hi ka dei ka atiar kaba khraw palat. Te dei ta u David u sngewthuh ba U Blei u don bad u. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, to ngin ïa pule khyndiat, ki la ju pule na ka por sha ka por ïa kata ka dkhot, ngin ïa pule biang ha kane ka por. Ka shithi kaba nyngkong ka jong u Ïoannis, lynnong ba 4, dkhot ba 4. Ka Baibl ka ong kumne: Ma phi, phi long na U Blei, ko khun hep, te phi la jop thiaw ïa kita, naba u long uba kham khraw uba ha phi ban ïa uba ha ka pyrthei. Ma phi, phi long ki khun, ong no, ma phi, phi long na U Blei, ko khun hep. Ka mut, lada ngi dei na U Blei, kynmaw kane kawei, ka Baibl ka ong ba ngi long kita kiba jop thiaw noh. Lada ngi long na U Blei, ngi dei kiba jop, namar U Blei um ju rem. Mynno mynno U Blei um ju rem. Mynno mynno U Blei um ju sheptieng hi ruh. Te ka dei kata, haba ngi don ïa U Blei ha ka dohnud ka jong ngi, haba ngi don ïa u hapoh jong ngi, ka Baibl ka ong ne, sa shisien kwah ban pule: Ma phi, phi long na U Blei, ko khun hep, te phi la jop thiaw ïa kita, naba u long uba kham khraw uba ha phi ban ïa uba ha ka pyrthei. Te lada phi la don ïa U Trai ha ka dohnud ka jong phi, ha ka jingim ka jong phi, uta u dei uba khraw palat, ba uta u dei uba don bor palat, ba uta hi u dei u nongjop. Te nangta u David u ong kumno ha kane ka sngi? Balei u ong ha kane ka sngi? Namar lada phi peit, ki Israel em ki la shah pyntieng 40 sngi. Une u Goliath u wan beit man la ka sngi u byrthet beit ïa ki. Bad kine ki Israel ki da khynñiuh, ki da tieng. Ki da rieh ruh. Ki men jong u David ki rieh, wat u syiem Saul u rieh. Ani. Hynrei u David haba u wan ha ka madan thma u ong ha kane ka sngi. 40 sngi me la wan ban pyntieng, hynrei ha kane ka sngi. Kane ka sngi kaba khatduh. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lehse u Soitan la kano sngi, la kano ka snem, la kano bnai, u la pyndik ïa phi. Hynrei ong ha kane ka sngi. Kaei kaban jia kane ka sngi? U Trai un aiti ïa me ha ka kti jong nga. U Trai un aiti ïa me ha ka kti ka jong nga. Te dei nangta u Soitan, ym dei ma u phi don ha ka kti ka jong u, hynrei u Soitan u don ha ka kti ka jong phi. Kane ka jingeh ka dei ha ka kti ka jong phi. Bad haba ka don ha ka kti ka jong phi, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno? Lada ngi pule Markos ka lynnong kaba 16 ka dkhot kaba 17. Kaba lai hangne ka ong kumno, kaba nyngkong ka ong ba phin beh noh ïa ki ksuid ha ka kyrteng ka jong nga, kaba ar ka ong phin kren ki thylliej kiba thymmai, bad kaba lai hangto ka ong phin rah noh ïa kita ki bseiñ ha ki kti ki jong phi. Haleluya, phin rah ïa ki bseiñ ha ka kti ki jong phi. Kaba mut hangne, u David u ong, U Blei u la aiti ïa me ha ka kti ka jong nga. Bad u Soitan u don ha ka kti ka jong phi, ha. Ym dei ba phi don ha ka kti u Soitan. Kumno? U David u ong hangne, u ong ba U Trai un aiti ïa me ha ka kti jong nga. Te ngan shoh ïa me bad ngan shim noh ïa ka khlieh jong me na me. Te dei nangta kum ki bangeit kynmaw ngi dei ki nongbeh ksuid, ngi dei kiba kren thylliej thymmai, kiba rah ïa ki bseiñ. U Soitan u don ha ka kti ka jong ngi. Te dei nangta phi don ïa ka bor ban leh aïu, ban shoh. Lympat. Don ha ka kti, phi lympat. Shoh ïa ka khlieh haduh ba kan da lwet tad ka bseiñ. Nga kwah ban ong ïa phi, ym tang kata, khrai noh syndon ïa ka khlieh jong uta u bseiñ. Ka Baibl ka ong hangne, u David u kren da ka jingshlur, u ong ha kane ka sngi ngan shim noh ïa ka khlieh jong me na me. Balei na ka khlieh? Namar ka khlieh ka dei kaba kren. Ka dei ka shyntur, ka kren, ka kren, ka pynrem shi pynrem, ka pynma, ka kren beiñ wat ïa U Blei jong phi, ka kren beiñ ïa kata ka jingngeit ka jong phi, ka kren beiñ wat ïa kata ka, phi la ngeit ïa U Trai, hynrei u kren beiñ, oh, kumba pha la aiti tad. U Blei um pat map ïa pha, pha dang dei ka nongpop. Kumta u kren beiñ ïa phi, u pynsheptieng ïa phi, u pynsheptieng ruh wat ïa kata ka bymjukut ka jong phi. U pynartatien te wat ïa ka jingpynim. U kren shi kren. Te ka dap sheptieng, teng teng phi sngewrem, teng teng phi sngewsih, phi sngewslai, teng teng ka wan shi wan kata ka sur. Hynrei ong ha kane ka sngi, kumba ong u David, ha kane ka sngi U Trai u la ai me ha ka kti jong nga. Ngan leh kumno, ngan shoh ïa me, ngan khrai syndon ïa ka khlieh ka jong me. Bad u ong kumno? Ngan shim noh ïa ka khlieh jong me na me, bad ha kane ka sngi ngan ai noh ïa ka met ïap ki paid ki Philistia ha ki sim ka suiñ bad ha kita ki mrad khlaw ka khyndew, ba ka pyrthei baroh kan ïoh tip ba U Blei u don ha Israel. U David u da shlur haduh katta katta, u ong ngan pynliem ïa me Goliath, bad ym tang ïa me, hynrei kine ki paid Philistia kiba bun hangne, ïa ki ruh ngan aiti ïa ki ha ki sim jong ka suiñ, ïa ka met ïap jong ki ha ki sim jong ka suiñ, bad ïa ka met ka jong ki ha kita ki mrad khlaw jong ka khyndew. U ong ngam tieng, ym dei tang ngam tieng tang ïa me, ngam tieng ruh bad ïa une u paidbah. Te dei tang nga kwah ban ong ïa phi, lada ki ksuid jong ka dujok baroh ruh ki mih ban ïaleh ïa phi, kynmaw kane kawei, ba ka khyrdop jong ka dujok kan ym lah ban khang ïa phi. Phi dei u nongjop. Jisu u ong kumta, nga ïohi u Soitan u hap kali lieh na bneng. Balei u hap kali lieh? Namar u kyndit, u da hap beit jraiñ, u da kyndit. Namar ba wat lada phi long kum ita i khynnah iba rit, kum u David, hynrei phi don ïa ka bor ban pynliem ïa u. Phi tharai u Goliath um sngew lyngngoh? Kat ban sngew lyngngoh ma u, u la dep kyllon bad ka khlieh jong u ruh ka la dep dkut. Te dei nangta ki Philistia ki sngew lyngngoh, kumno une u giant jong ki u da kyllon. Ki da lyngngoh, ki da sheptieng. Bad ha kata ka sngi shisha hi ruh ka la jia thik kumba u David u kren. Bad U Blei u la don bad u David. Ka Baibl ka ïathuh, u David u don aïu? U don tang kaei? Tang kata ka jingshad maw ka jong u bad uta u maw. U kawang tang kata, u la dep kawang shuwa da ka ktien, u kawang shuwa da u maw. Ka da dei sha thlap na shyllang, ba u da kyllon shisha thik kumta hi, ba u da shim ïa ka wait ka jong u. Goliath u da khrai shisha ïa ka khlieh ka jong u, ka dkut noh syndon kata ka jingkren beiñ, kata ka jingsheptieng. Ka da dkut noh syndon kita kiei kiei baroh kiba u ju kren mynshuwa. Mynta silence. U da pynsngap jar noh syndon ïa u Goliath uba kren kop, uba kren sop. Ka kut noh syndon bad ka kylla noh na ka jingsheptieng sha ka jingkmen, na kata ka jingshah rem sha kata ka jingjop. Balei? Ba u don uwei, ba u don uwei uba ngeit ïa U Trai. Kwah ban ong ïa phi, lada phi dei tang ma phi ruh ha ïing em, da phi ngeit, da phi dei barit tam na ïing, hynrei phi ngeit ha U Trai. ba U Trai Jisu u don ha ka dohnud jong phi. Lehse ka ïing jong phi ka khor khoram, ka kynrum kynram, kim i kpa ïa phi, shu ïa shoh shu ïa dat beit. Teng teng don jingsuk, don jingkmen, teng teng phi ong kwah phet noh na ïing, u Soitan u ong khie phet ïap noh. U Soitan u ong khie leit tim phasi noh, leit pynïap noh. Nga kwah ban ong phi long kum David, ïeng khoh, ïeng beit thik hangta bad ong, ai Soitan, hangne ka sngi, ha kane ka sngi U Trai u la aiti ïa me ha ka kti ka jong nga. Ngan shoh ïa me bad ngan khrai, ngan pynkut noh, ngan shim noh ïa ka khlieh ka jong me na me. Bad kren da ka jingshlur. Bad ha ka kyrteng U Jisu phi kren. U Trai u dei u nongïaleh, bad U Trai jong ngi um ïaleh da kata ka waitlam ne u sum. U ïaleh da ka ktien. Bad shisien ba u kren ka long. Te dei tang hap ban kren ïa kaei ba U Trai u kren. Te ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi, phi don ïa ka ktien ka jong U Blei, ka long ka ktien ka jong U Blei, ngi pule Ephesus ka lynnong kaba 6, kane ka dkhot kaba 17 ka ong ba ngi don ïa kaei, ïa ka waitlam ka jong U Mynsiem kaba long ka ktien ka jong U Blei. Ka waitlam jong U Mynsiem, kren ïa ka ktien ka jong U Blei. Te dei tang nga ong ïa phi kane ka sngi, wat sheptieng, wat sngewma. Nga sngewtynnat palat pule ka ktien ka jong U Blei, ka ktien jong U Blei ka ong ïa kata. Wat sheptieng. U Trai u ong, wat sheptieng. Phi shaniah beit ha U Trai. Nga kwah ban ong ïa phi, haba wan kata ka jingpynsheptieng, shaniah ha U Trai. Ba ka Baibl ka ong ïa kata ruh, haba phi sheptieng, ngeit ha U Trai. Hooid, ka don ki kyntien na ka ktien ka jong U Blei, nga dang pule mynnin ïa kata na ka Salm kaba 56, ka dkhot kaba 3 ka ong, "When I am afraid, I will trust in you." Haba nga sheptieng, ngan shaniah ha me. U David, hooid, haba u peit shisha mo, i ma hi da ka peit da ka khmat briew. Hynrei haba u sheptieng, u shaniah ha U Trai. Bad kata ka jingshaniah ka jong u ha U Trai ka pynliem ïa u Goliath. U kyllon shisha kram. Ba nga kwah ban ong ïa phi, sheptieng, shaniah ha U Trai. Ba ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kata ruh mo, ba u don uwei u briew ruh ha ka Baibl, u Jairus. U Jairus u la sheptieng. Hynrei U Jisu u ong, wat sheptieng, tang shu ngeit. Haba nga pule kane ka por, Markos lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 36, u ong, wat sheptieng, hynrei tang shu ngeit. Wat sheptieng, tang shu ngeit. Sheptieng, shaniah, phi sheptieng, ngeit. Haba phi sheptieng, kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei, phin i ba ka jingjop ka la dei lypa ka jong phi. Ngan pule sa kawei ka dkhot ha kane ka por, ba kata ka dei na ka shithi kaba nyngkong Ïoannis, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 4 ter ter, ka ong kumne ka ktien ka jong U Blei, ka ong, naba kaei kaei baroh kaba la kha na U Blei ka la jop noh thiaw ïa ka pyrthei. Uno uno uba la kha na U Blei, uta uba mih na U Blei, u la dei lypa u nongjop, bad u jop noh thiaw ïa kata ka pyrthei. Ba ka Baibl ka ong kumno, te kane ka long kata ka jingjop kaba la jop noh thiaw ïa kata ka pyrthei, ka jingngeit jong ngi keiñ. Kumno ngi jop? Namar ba ngi ngeit ha kaei? Ha uta uba lah ban leh ïa ki kam bah. Ngi ngeit ha U Trai. Ngi shaniah ha ka jingjop ka jong u, bad ha kata ka thma kaba un ïaleh na ka bynta ka jingim ka jong ngi. Ba ka Baibl ka ong kumno, uei uta uba jop noh thiaw ïa kata ka pyrthei? Tang uta keiñ uba ngeit ba U Jisu u long U Khun U Blei. Lada phi la ngeit ba U Jisu u dei U Khun jong U Blei, lada phi la ngeit ïa U Jisu ba u dei uei, ka jingjop ka la dei lypa ka jong phi. Te dei nangta ai ba U Jisu un don ha ka dohnud jong phi, ai ba un shong hapoh jong phi, un long U Trai jong phi. Ym dei tang ba phi shu tip ïa u, hynrei phi da ithuh ïa u, ba phi da tip shisha, phi da sngewthikna ba phi don ha ka liang ka jong U Trai, ba U Trai u don ha ka liang ka jong phi. Te dei nangta ka Rom lynnong ba 8, dkhot 31 ka ong, lada U Trai u don ha ka liang ka jong ngi, uei uta uba lah ban ïaleh pyrshah ïa ngi? Te dei nangta ngan pule kane ka por, ka ong kumta ka ktien ka jong U Blei. Kumno te ngin ïa ong ïa kiei kiei ruh, lada U Blei u long na ka bynta jong ngi, uei uta uban ïaleh ïa ngi? Lada U Blei u long na ka bynta jong ngi, uei uta uban ïaleh ïa ngi? Te dei nangta lada phi don ha ka liang ka jong U Trai, thikna ïa ngi phi la dep jop lypa. Lada mynta ka sngi nga ong ïa phi, phi don ha ka ïing, kynrum kynram da ka ïing, kren ïa uta ka bor jingdum, wat nym phet na uta na ïing, kren ïa uta ka bor jingdum. Phi barit tam na ka ïing, phin pynjop ïa kane ka thma. Ki kmie ki kpa jong phi kin suk, ka ïing ka sem kan kmen. Shipara teng teng ym don jingsngewthuh jingmut, hynrei kata kan wan, ka jingsuk kan wan, ka jingkmen kan wan, ka jingjop kan wan. Ba nga ngeit, wat nym phet rieh, hynrei ïeng pyrshah ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ba une u Goliath uba khraw, kane ka jingeh kaba khraw, kane ka jingïaleh kaba khraw, kaba tur pyrshah ïa ka jingim ka jong phi, ïa ka ïing ka sem ka jong phi, kine baroh kin kyllon mynta ka sngi. Bad phi ïoh ban khrai noh sngewbha ïa ka khlieh jong u Soitan, ïa kaba un ym lah ban kren ban pynrem shuh ïa phi. Naduh mynta ka sngi ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Ngin ïa duwai. Trai, nga ainguh ïa me kane ka por kaba kordor, ïa kaba nga ïoh ko Kynrad Trai ban kren ïa ka ktien ka jong me, ka ktien kaba im kaba don bor. Nga duwai ko Kynrad ba ki khun ki jong me Trai kin long kiba shlur. Namar mem shym la ai ki U Mynsiem ka jingsheptieng, Me la ai ïa ki ïa u mynsiem jong ka jingïeit, ka bor bad ka jinglong adkar. Bad nga ngeit naduh mynta ka sngi, me pyndap bor ïa ki, me pyndap ïa ki da ka jingïeit. Ka Baibl ka pynkynmaw ïa ngi ko Trai ba ka jingïeit kaba janai ka shop noh thiaw ïa ki jingsheptieng baroh. Ba nga sngewthuh ïa kane kawei ko Trai ba u David u ïeit palat ïa me, kata ka daw um don jingsheptieng wat la u dei ban ïeng pyrshah ïa une u Goliath uba khraw. Bad Trai nga duwai ha kane ka por ba kine ki khun haba ki ïeit ïa me kin ym sheptieng ïa kaei kaei ruh. Bad naduh mynta ka sngi ko Trai nga ngeit ba kine ki jingeh kumba ka dkut noh ka khlieh ka jong u Goliath, kine ki jingeh baroh ki dkut lut mynta ka sngi. Ba la aiti, haleluya, kita ki nongshun, kita ki bor bymman, kita ki soitan baroh, kita ki mynsiem jingdum baroh, la aiti ïa ki ha ka sim jong ka lyer bad ha kita ki mrad khlaw jong ka khyndew. Bad kin ym lah shuh ban ïaleh pyrshah ïa phi naduh mynta ka sngi. Nga kren ïa ka jingjop ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Ïeng thik, wat nym sheptieng. Ma U Trai um ïaleh da ka wait bad da kita ki sum, hynrei u don ïa ka bor. Haleluya, phi don ïa ka bor ruh ka jong U Blei. Ki atiar ki jong U Blei kim dei kiba kynja doh, hynrei kiba kynja mynsiem. Haleluya, ba phi don ïa U Blei, phi don ïa ka jingjop. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Haleluya, haleluya, phin ïoh thiah bha naduh shibit, naduh shibit phin ïoh ïa ka jingsuk ka jingkmen naduh mynta hi. Haleluya, ka jingsuk ka jong U Trai ka wan ha ka jingim jong phi. Phin ym kulmar jingmut, phin ym sheptieng shuh, phin ym sngew khuslai shuh ïa kaei kaba long ha ka ïing ka jong phi ne kaei kaba jia ha ka jingim jong phi. Hynrei to tip ba U Trai u la ai ka jingjop ïa phi ha kane ka sngi. Kren bad nga la kren ïa ka ktien jong U Blei, phi kren, phi ngeit. Nga da duwai, nga da ngeit, naduh mynta ka sngi phi ïoh ïa ka jingjop ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist ba na Nasareth. Amen bad amen. Haleluya. Phi dei ki nongjop. Phi la jop. Nai khuslai shuh. Ka jingjop ka dei ka jong phi ha ka kyrteng jong U Jisu. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai.